khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kong Bertina Lyngdoh kaba don jingduna ha ki bor ïohi ki khmat kaba die jingdie ha Ïew Motphran, ka la pynpaw ka jingsngewsih bad pynrem jur ïa uwei na ki driver ba kamai taxi na ka jingkren jong u kaba la jia mynta ka step 25 tarik Ïaïong 2026, katba ka dang ap kali ban leit sha ïew. Ka Kong Bertina ka la ïathuh ba mynta ka step ka la ap kali ha Nongthymmai Point Shillong lyngba ka jingïarap uwei u samla ba kamai Rapido ban pynsangeh kali kamai na ka bynta jong ka, bad kawei ka kali kamai ka la sangeh, hynrei uta uba ñiah ïa kata ka kali kamai u la kyntait ban kit ïa ka da kaba ong ba ïa kum kine ki briew um ju kit. Ha kaba ïadei bad kane ka jingkren, uta u nongkamai kali ka la pynpaw ïa ka jingbym sngewïahap bad ka la ong ba ka jingleh bad jingkren une uba kamai kali ka paw shai ba u ibeiñ ïa ki briew kiba don jingduna dkhot met. Shuh shuh ka la ong ruh ba ma ki kiba don jingduna, wat la ki shong kali kamai kim ju shong ei, hynrei ki pynbiang ka bai kali. Kane ka kong ka la kyrpad ïa ka kynhun seng jong ki nongkamai taxi ba kin pynsngewthuh sha baroh ki nongkamai taxi ba kim dei ban ïewbeiñ ïa ki briew ba duna ha ki dkhot met. Te nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa ka rynsan media u Nongsaiñ Hima uba la kloi ban pyllait ka por ban wan ban ïakynduh bad nga ha kum kane ka sngi. Namar ba nga ïatakhuh kawei ka jingjia mynne mynstep ha ka por ba nga mut ban mih na Nongthymmai ban wan sha ïew kumba nga ju wan hi man la ka sngi. Te ka jingïatyngkhuh jong nga mynne mynstep, kata ka jingjia ka long ba ka jia bad uwei u driver taxi hapoh Nongthymmai Point. Te i bah iba jingshisha iba ñiah Rapido i pynbat kali ïa nga, namar ïa nga te barabor ynda nga la poi ha Nongthymmai Point, lada ym dei ki traffic pulit, lada ym dei ki paidbah, lada ym dei mano mano ruh, hynrei don hi mano re mano ba ïarap ban pynbat kali ïa nga ba ngan poi sha ïew. Te mynne mynstep ruh ka jia ïa nga kumta hi, te ita i bah iba kamai Rapido, ko pli la ïarap pyn-cross surok ïa nga, nangta pat de i ïarap kein ban pynbat kali ïa nga ba ngan wan shane sha ïew. Te la bat kawei kam leit, la bat kawei kam leit. Te la bat ka sumo ruh, nga pat de nga ong noh i bah ba ka sumo te kan leit tang haduh stand Jowai, ngan hap ïaid naduh stand Jowai shaduh shaba shong ïew ma nga te ka kham jngai. Te nga kwah hi da ka kali kaba ïaid haduh Ïew Mawlong Point lane kumta mo ka kano kano ka kali kaban ïaid kham shaba suk ma nga ban hiar, kham kloi ma nga ban poi ha kata ka jaka ba nga ju shong ban die jingdie kein. Te jia ryngkat ngat kawei ka taxi. Te ita i bah i la pynkylli, i ong hana phin leit sha Ïew Mawlong. Nyngkong uta u bah u ong hooid un leit. Te hadien ynda ita i bah i la wan shaw ïa nga bad i la plie ïa kata ka taxi. I plie ïa kata ka jingkhang taxi, nga la mut ban rung ban shong hangta. Te uta u driver u phai sha i bah, u phai sha ngi, u ong na, o em, kum ïa ine te ngam kit, kum ïa phi te ngam kit, u ong. Te nga hangta nga ong balei bah phim kit kum ïa ngi. Te hadien pat de ita i bah iba ïarap ban pynap kali ïa nga, i ong to to kong kam lei lei. I pynkhang noh ka kali te u leit noh, te nga ruh nga sngap ka sngap noh. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne mynta ka long ba kato ka jingong itu i bah mynne mynstep ïa nga ba kum ïa phi te ngim kit, kum ïa ine te ngim kit, kaba mut ba itu i bah i peit, i ibeiñ ïa ki briew kiba don jingduna ki dkhot met. Kata ka la pynpaw shai ba i ibeiñ ïa ngi ki briew kiba don jingduna ki dkhot met. La ngim ïohi ne ngim ïohsngew ne ngim la ïaid ne ngi duna bor pyrkhat, hynrei ka la pynpaw shai ba i ibeiñ ïa ngi ki briew kiba don jingduna ki dkhot met. Na kata ka daw hangne nga kwah ban kren shai sha ki paidbah baroh ba ka jingleh ka jong i ka long kaei kaei ka bym pynsngewtynnat ïa ngi, kaba pynsngewsih ïa ngi. Namar para Khasi, para Pnar, para Garo, para War, para Bhoi ruh phi dang ïa ibeiñ ïa u duk u suk, ïa kiba pang ba shitom. Te kata ka dei kaei kaei kaba ngi ngim lah ban pdiang. Te kaei kaei kaba nga hi nga ïakynduh shimet, nga kren shai ha ka rynsan media ba nga ngam sngewtynnat ïa kaba kiwei ki para kiba kum ma nga ki ïakynduh, lada ki pynpaw ïa kata nga ngam tip. Hynrei ïa kaei kaba nga nga ïakynduh nga pynpaw bad nga ong ba itu i bah em i dei ban pyrkhat bha ba katu ka jingkren jong i ka dei ka bym long, ka ktah ïa u paid ba bun balang. Hato lada ma i i lah ban bylla ban kamai taxi, hato ma ngi ngim lah ban bylla lang kumba bylla ma i ban leit sha ïew? Hato lada ma i i don ki khun ki kti ban bsa, ngi ruh ngi don ki khun ki kti ban bsa. Hato lada ma i i don ka hok ban im, ban ïaid ban ïeng, ngi ruh ngi don ka hok ban im, ban ïaid ban ïeng. Lada ma i i dang thngan i kamai, ngi ruh ba ngi dang thngan ngi kamai. Na kata ka daw nga kyrpad ïa itu i bah, lada dei mano mano ruh, phi hap ban pyrkhat bha, bad ba nangne shakhmat phim dei ban kren kum kitu ki ktien ïano ïano ruh. Ngan shu ong ïa phi hangne kawei, ngi ki briew kiba don jingduna ki dkhot met, lada ngi shong kali, shong taxi, ngim ju don kano kano ka jingmut ban ong ba ngin shu shong khlem siew pisa. Ngi siew kumba la buh ka dor bai kali, ngi siew beit kumta. Bad ngan ong ïa phi kawei, ngi ki briew ba don jingduna ki dkhot met lei, ngi dang pyrkhat ba ngi leit nangne shatai ka dei kata tyngka, ngi pynbiang ïa ka bai kali, bun sien ngi pynbiang ïa ka bai kali. Katba uba bit ba biang, uba lah ban ïaid ban ïeng, u bym don jingduna, u leit na Nongthymmai ha Laitumkhrah u ong, bah phi don GPay? Ju don cash. Na Laitumkhrah ha Civil, bah phi don GPay? Ju don cash. Na Motphran ha PB, bah phi don GPay? Um ju don cash. Ma ngi kiba matlah ngi dang don cash. Na kata ka daw bah, sngewbha, sngewbha, lada long pan map ha Rynsan Media. Namar kane ka jingleh jong phi ka sdang na nga, hynrei lashai lashisngi ïa kiwei ruh phin sa ong kajuh hi, kum ïa ine ngim kit, kum ïa phi ngim kit. Bad nga kyrpad ïa kiba dei peit, ïa ki taxi association, local taxi, ba ki dei ban pynsngew, ban ai awareness bha ïa kiba ïatreilang, ïa ki dkhot jong ki, ba kim dei ban ñiewbeiñ ïa kum ma ngi. Balei kim treh ban kit ïa ngi, ngi don daw aïu? Kam dei kata, ngi leit sha ïew ngi la ong pynhiar hangta, pynhiar hangta, ka bai kali phi la ïoh. Haba phi kamai, phi dei ban kamai ha kata ka rukom. Ym dei ban kamai tang ïa uba bit ba biang. Kamai ïa u bym bit bym biang ruh kein kajuh hi ngi ïa long. Na kane ka daw nga ju ong ba ha ka Meghalaya jong ngi, ha ka state jong ngi, kane ka inclusiveness ka dang duna bha ban pynsngewthuh ïa u paid ba bun balang. Namar kata nga kyrpad ïa kiba dei peit ïa kane ka Local Taxi Association ba kin pynsngewthuh ïa baroh ki driver ba kim dei ban ñiewbeiñ ïa ki briew kiba don jingduna ki dkhot met. Kito ki bym shim bai kali ka shong ha ki driver shimet shimet kein. Ka jingkyrkhu ruh ïa ki ka wan na sha lyndet. Hynrei kam mut pat ba baroh u driver um shim bai kali. Bad kam mut hi ruh, kam don jingmut hi ruh ba ngi ki matlah ne ki bym ïohi ngin shu leit kiew beit ha taxi khlem ai bai kali. Kam dei kata. Sngewbha wat sngewthuh bakla. Tang kine ki kyntien. Ka jia ïa nga kumba shuwa khyndai shiteng ei ei mynstep. Ka dei ha Nongthymmai de phi ong? Ka dei ha Nongthymmai Point, hooid. Phi trei aiu man ka sngi? Man ka sngi nga wan shong bylla shane sha ïew. Phi dih aiu? Dih tawel, ñiad kali, ñiad sum, ñiad khmat, dih muja. Phi sah sha Nongthymmai hi? Hooid, nga sah wai sha Dumdum, Nongthymmai. Phi kyrteng kumno? Nga kyrteng i Bertina Lyngdoh. Kane ka dei ka sien ba nyngkong ïa phi? Hooid, ka dei sien ba nyngkong. Ïa kiwei kiwei ki paralok jong phi? Kiwei kiwei ki paralok te ngam tip ki jia kumno kumno, tang ba long kan don beit kiei kiei kaba jia ïa ki em, tang ba long ka long kumta te. Kim don por hi ruh ban ïathuh ïa nga ruh, te nga ruh long haba nga khlem jia hi pat te long lada ngam ïoh ka jingbit, lada ngam ïoh ka jingshka ba shai bha ruh. Mo ka jingtip ba thikna ruh long ym lah ban shu ong te. Shu kren tu. Hai, hai. Hai.